in the state of Meghalaya. Ka sarkar jala ka danjing thmu banshnai ka Ropeway bankit Briew ka baningkong anash lum Shillong Lawsohtun ha ka jinglot ka balong shispa sau phok lurting ka lingba ka New Development Bank ha ka bayadei bat ka ni ka cabinet hinin gasngi kalapan khoj ka bill jong ka Ropeway ya ka Meghalaya Ropeway bill 8000 RPR on sabu ha khmat ka ying dor bar thawan layathu menteri rangba ka jala ha kilat pathai khubor ha kani ka bil kalong ban bu ya ka kindon na ka benta kinong let jinglet bat kinong wan jungo kai prathai lingba ki Ropeway ya ka bala khmi lenti banwan ration ha ka jala ka sarkar kan sakhot tender na ka benta ka Ropeway ha kini ki khatsan ha po lai phosngi ha ka jo ka por ka cabinet kala ai ka jingmenjor ru ya ka Meghalaya State Consumer Protection Mediation Rules 8000 RPR ya kani la le khnang man pen tikna la da don ki jing ha ka ba ya dei ba ka jing ya da ya kinong thiet ya kani la ban pinbet ha ka kerdan jong ka district nang bakin omdan kamban mi shakibor badekhmi. The first one being the Shillong Peak Ropeway, for which an amount of roughly about approximately 140 crores through the New Development Bank has already been sanctioned, and we expect that we should be calling the tender for this Ropeway, Shillong Ropeway project in the next 15 days to 30 days time.